ban pensa jingkan mau yo senyang uban he jong Professor Barrister Pagmen ubadei u Vice Chancellor banengkong jong ka school ba nehu bat ubadei ru uklawai ubalano senyang shibun ba kikam ki bakrau nagamanta ka jela bat ka jaj benreu khasi ka khasi student union RITS USTM unit nin ka sngi ka khasau tri ulber kala penlong ya ka lempung ya kendu lang jong ki samla pule khasi jong ka school ba USTM daga ba penlong ya ka jing yakop ya lekai ba pher kabala tip kerteng kum ka Professor Barrister Pagmen Memorial Sports Meet ya kabala penlong ha ka compound jong ka te ka school ba ya kate ka lempung ya lekai sports lawan ban pli do samla Johnny Nongrum Sports and Cultural Secretary ka KSU North Kasil unit ha ka performance step lawan penhap perdano do ba Shell Kitbok Karbani Assistant Educational Secretary KSU CEC kumukong san ha ka jingya don lang usamla Ferdinand Kharkamni Presiden ka KSU North Kasil District usumbut kongsan Lasaki ya kejingya don lang Presiden ka RITS USTM unit usamla Rachel Lengkoi usamla Shooting Star thank you usketri lembat kwe git khot naga district bat unit ha kane kelempung kinong yalam jong ka KSU RITS USTM unit kina penong ya kejingya lakai ba pher ki ba kanthop ya kejingya lakai futsal basketball maupun jingya kop tantelai jingya kop mare bat kiwe kum kada kejing aiman sim ya kinong job lasam ya kitakma lembat kisnot syabaro kinong job penyadan kejingan teli pedeng para mapi kibedon akan ke sekolah ba api puli akan kajaka ke pementa bat kum juru ngekam ba ka KSU USTM unit hi ka penlong ya akan ka sports meet akan ka por ban kenmau tempang ya uwei wakia jong kajat benreu ke jongi ya ka bola no senyang sya ka jat benreu kasih bro away bat nak kata kadau kila penlong ya akan ka sports meet ha kerteng ke jongu mat ngas ngau ba kani ka jing long ka jong ka KSU jong kani ka unit ya kani ka sports meet kan mau yang ya usenyang uben hey ya ka ba uni wakia jong ka jat benre ulono senyang sekajat benre ka jongi bar kum juru ban ai men si mingi ki samla khamta mi ki samla puli badan hakani ka school ba kumba tinongelam kilayalam nanti ngiru ngin haban buat nanti khamtam ya kaba ki riu sampang ni ki riu klau jo gajat bri dalam nanti mana ngej kam mana preng jo pi ki baryeng kan ka por menta pinsa longlang lani pinsala banno senyang kuma kini riu klau ki jongi kilano senyang sekajat bri kumba wei na ki jat bri ki jongi kata Profesor Pakem ulano senyang sekajat bri kasi bat ngej kam ru ba ka jingi don lang jo pi kan ka por ban pinjuan ban simbanta ya kan ka sports meet kan kasni hi baro chisni kolong ban pen thanda khndiat ya ka jabi hadien ba kom ki samla ngi don sibun ki jing ngi haban tracy tam ka bidai ki jing puli teng ngi snow jinjar ngi snow dukha men sim ngarong ala dei samla puli ba snow tho ba kumno kalong ha por wa ngi dang puli ban re kani ka jing lumlang ga jong phi kani ka por ban ya lekai katu kani teli kijing lekai kalong man pen fresh mar ko maong dak tin pareng pen fresh pa de ga jabi kanang ba ninang la ban yai beteng jing shoy kijing puli ga jongi bat nakaliang ka jonga hi ka e ga bang ko abanong kalong ba tonang tracy tom ha ke e ga ba phile la kalong sap ka phong ga pidan gi jing lekai ba fer lani ga jing puli ga jong phi nang ba pin poi sakata ka thong ga pidan pan nge scam hi bro ubri udan la ga jong ka thong ndrei kai ga bagi de ban le ka long bang hap man tre chitom man poi sta ka thong idan la ga jong ka jing la ga jong jik sam phang ga ba ublei ulabu kaba ublei ulabu banta lan ye ublei ula la ga jong ka sap hawei ndrei kai ga bang hap ban le ko mong ong ka dei tang jing tre chitom man poi sa ka thong ko mong wei uri khrau la dang yim la ban her hap ban mare la dang yim la ban mare ya la dang yim la ban ya nyin par ndrei kai ga bang di ban le nyin ki ban nyin ksar ban poi sa ka thong ka bang nyin dan ti sakawi pat ka bang kwa banong galong ba kuma pila yelum lang hakani ka por hakani ka jaka ka menta ngenge hidon la ka jong ka than le si ula bandei ubana bhai dan na pdeng jobi ki badai na bhai dan na pdeng jobi ki badai na west coast hills dan na pdeng jobi ki badai na chante hills ba kunta ter ni hidon ke jinge teli phele akailang pramapi maranget ba anda pilami na kani ka school ba ru pinra ya kata ka jinge teli mari kata ka jinge ka ba hapleng ki kon khasi kharahi bara ko mung yong kinra mukna ro bhai war maram lingam ni dei hi pa khasi bayar dit
ti kai ka banga kwa ban ong kalong ba nange pila pani ka jing teli to ai ba ka jing teli ka jing iet para mangi kan pinra pat selection ong kitau sela kadong ka snong ba pi pisa ibe piwe but nga kitbok kitwang ba pinang dan apdai ngamet ka bokot ka bakhya pinang la ban pendep gi jing puli gi jong pi bat pin la ban kot ka thong ko mga ong tingam dan sibun gi kenten ko ba i President Jong Kanot Kasil District hi la ong ba kani ka jing pindo lang ka jong pi ni nga sibu ni chuan na kani ka por ban sakhi kata ka jing ya kani ka sports meet ka jong pi bat dap da ka jing snow komen ban i ma pi dan kumne bat kumbala ai kumbala keran dari presiden bahaki wei pat kisna min sana I nang khambon susu ki samla khasi ki banwan sakani ka skol pulie bat kum choru ba pinang ela ban lum lang kumne kisnem ki banang bon ha kisnem ki banang wan te sajisian ki bok ki ruang ba pinang dan kemet ka bakot ka bakya play shibon shajar ngo ublein ku pulangi wei play shibon